megalayapost.news. Ki nong snong jong snong sao nong bri hari boy district mentaga sngi gilami shakmat ban penpau ka jing sngo sier ka mensiem halor ka jing ma na utowar jong ka company BSNL baklem tre kam shu mentala bons nem hakate ka snong ubalaki bateng teng kinar bakeluj na uteu towa ki hab hamadan ka ba ab jing mai ki nong snong kumban shu penpau ba uteu towa udan hapedeng ka snong sao nong bri hakadong lum bat hasenda uteu towa ki don ki ying briu ki school kayeng dorbar batwat kayeng mane kadon hasenda jong teu to nakalyang kinong snong hapo kalama jong joint action committee seng samla bat seng kentei saw nong bri klapan pau ka jing sngeus ear ba teu to balashna nadu usnam arjar nyo uklem tre kamshu henrei mentau lolong tang ka jing ear gi pajba namar ka jing sawa kabami na teu to kapor bajurgal air bat ka jing khi ka ab jing mai gi pajba hadu bagi habban pet na layeng hakapor jurl air ban laj na kano ka jing jab sngosi shushu na kalyang jong ka JC kala ai poru shi banai ka company BSNL bakan law no yu teu towa na markum ka snong bat ka balang kala daban ajing tho sakate ka company hendrai hadu menta kam le ai balada ka te company kam law yu teu towa po shi banai na kalyang jong ka JC kan sale di ki pat kilat kilenti tawar jong ka company BSNL long tawar ubal apsisya ka jing ma marba ka jing long jong te kumbalong hadu menta kamlong safe kamlong secure su marba hatrai jong te tawar kadon katuka kaska ka angkan wadi sentar jingi kabadon ki kena nangta kitu kinong song ki badan saudong jong te tawar ru kilai ka kot amde ka por jenga andala long mangaur masinong kata ka ju ka jing thok labu na kaliang jenga la dangam bakala ka dei hau benai feb arajar si arpe wala lebu sa ka office jong BSNL Henry Kim Sim Kha hadu mentaru mereka ka bangadan benong galong bakasinong saunung bridging nalor bakadan halum habawan ge eriong itu kibadon hangtu ki kam shifting yau teu tawar ban yau perthat lane ya kelili mar bakadon ka jing shifting ki laban kedia kana por kan ap jing mensau tikini ki baro ke ka ba nakaliang jingi ka sinong nakaliang jinga urang basinong ala libu ya ka kot complain Henry Kim le ai bat bagi lawan pejiru sisin ngang ya dan lang i bagi te ki screw ke badan hatai baro kila bun ke bala lus te ko ap sisai ke jingma te lada kane ke BSNL company lada kamsim ya ke jing klik ban pen prakoi na yaute ka jing mensau bat ke jing yap kal ap lupa te nagaliang jong ni ka sinong lada ka company hikan nom le ai min sim da ka wipat kar kom perkhat lengbau pat no sinong lada de ban pen prahi lane ban le da kumui patang ban weng no yau te tawar min hab ban le kloi no lom kumta nyali lupa bo ladon lupa ka jingma da benta kinong sumsum te baro ka pau baga ne ka company kum baga lakular mansua kamle kumta te lada kala simkia ute tawar unnom dan su nomor ba kajing trikam ju nadu menta da la jan da ki posnam trikam shu te la de ban weng no hi mardor te lada ka company hi sachisin ngan ban lada kanam wan weng klo yau te ngi haban wat pat da ki wei pat kibor ki bala ban weng no sindan khnang makan nom ni kano kajing ja ka basusi tang na ka daw jong te tawar nga ai ngu yu ble ba ka ne ka si aga jing don ka jing pi ki badon ka jing kle no menta ka jong ka ta ko jing hak jingi de badun tawar to hak leng junga nga ko aban pao ka e ka bang sem bangadon hasenda jungu ka ying junga ka don hasenda jungu ni tawar ka kaban ko nga shifting ya ki kenlung kena ki sungkai ka ne madan marah pleng ke jingwan ka riong ernget kum elektron sekamat ngadon ke jing shifting bagi te kinot ki skru ki ba don nangu ki saja namar kata ngadai urumba obayu i jengai namenta kalawe namenta ki kun ki ki siu ki jenga kajeng sawa jungo long nang ne satai ro ni sno marklau sawa palat uneu tawar mentala ki potli ki snem baga company kamon pechu kanong kmishu itiar kitar ki badon kamro kalara tena kaliang jong ka snong na kaliang jong ka balang kila pentip sa company Henry kamsutnya te nakaliang jongi kum keseng habang ngisap ban ut kajeng nam jong tinong susnong jongi haba kimyo ban thia ban dem ki
ki tiak man gamit apdeng ka jing air kapdeng ka jing ting balano niu tawar ula pat akan ono kapor na kaliang jongi ikan tu ya kabor jong company kabapnya ya kan u BSNL bahkan weng no mardor ya ni u tawar nang ekonomi kan ka jingja ka jing sosi apo jong snong bat na kaliang jongi ka JSC balada angin aipor sibna ya kan ka company bahkan launo ya ni u tawar lom kumta na kaliang jongi jong keseng ngin le ek bodon kam lada company kam lau ni tawar ngin na kaliang jong keseng in IT ano di company ki balak banlaw yung tawar kadang tin nyat besibun hakapor bawan labba ka eryong kamtu ni ba song basa hania rut jong ne tawar ngidap daga jing snuting wat banthia bandem ru ngidu teng bar simit ngim yo thia namar ngi septing yaw ne tawar hiyo ulong kumno hasting mit teng wat ban bam gajaru ngi snuting henry ni penpau ke jing sungu ya ublei ubla don rengkat don ke jongi hagane kapor kalong kerpang na kabanta uni utowar kumbala ya keren bad ya tu gitu kiri urang ba ki basya khman kalong sisya kaba ja sisya kumba kila de pan ya tu te ngi ki basya jinga yeng ngimda tipe hadu kat no ba uni utowar penting open smith ya kiniki para marjan jongi ki bedon ki yeng ki sem hang ni Henry na kaliang gajonga kumbala kren iwe i temen basandi arma pniang bakani kadon kanika center ICDS teman laka step laneman laka por hapo kakat arabaji ngiju penon kami kanika center dina kaliang jonga kum kanong tre agan wadi nga sngo shitom nga sngo shepting khamtam eki kinong wan lane ki beneficiaries ki badon hangne ki detang hapo andrusnam bat kilong kemi ki ba armen tel daja ba la kumno khamta me akipor ba wan kensan ka eriong lane ngimla ban tip ba ka jinglong jong kini kitiar jong unew tawar kila ban hapwat hapor ba bom don eru te ka pen kuslai ka pen jinjar ting ki beneficiaries habalajur uslap lane ba lakhi ka eriong na dudang step kim tre shu watang ban wan chim ya ka bha ka benta jong kinang nena senta namar ka jing septing namar ba unew tawar ladangi don su ong mental ladangi wanang tai nakmat jong kaying mane habadon kal er unew tawar ngilay osngaw bala sawa kum ka eryong ti giba pli gi beneficiary sa jaka bakin wan sani senta ihaban wan let pai no siging ki jong ki te kani kalong ka jing siam ka jing lap ka jong akum ka nong trei hapo kani ka agano di sentar ka badon hasenda jong unew tawar te wat langayo i kita ki jing eru henry kalat kampli ti hakane kasi kalat kalapli tingis ngokumen sibun bat ke ka ba ngipen pau sya ngilaban ong ngipen pau sya ka perthe ha baka pau ha ka mobile kalong bakala pau sya ka perthe dengi kermen baka babahakan sawan no ha ka sinong gajongi tang kini ni kumuway na ki nong sinong jong na ka sinong saurong bri bat ha pide bat unew tawar na lasna yaw ne na du usnem arajar nyo te mentau la don kumba khat nyo snem te kumba pasan terus nem menta na kaliang jong ka company trikam su unew tawar te mensua ka juan ya ka ban check igini ki screw ki not ki ba pat ki biawan repairing te na du ki te ki snem menta ka klemwan e sulasno ino ja yo ni te ka don ka we ka por ha ka bagini kinong song ki ba marjan jong ka ni u tawar kadon kajing snow shifting kajing snow ritmen sim hakapor kamta magi benai ki baki ke riong kimnut ye banthia han ying gil haban pet no ne ying ki jungki ban litsa kham se jingai te gila thoru ya ka komplain syakaliang jong ka balang te ka balang hadin bakalayo ya ka komplain kala sim ya ka kam gila lech po office ti Shillong po BSNL bat ngilay khot yaki ban yashong meeting ang ne gila khot yaki ban dismantling no ya une kena kaliang jongki man kapor ka bengi kendu ngini kren ki ongin le no te hadu menta kimle kena kaliang jong ka government mar bisnel de jong ka government ki ofsar ki ong bakum ka balang pide ban siu san pehojar kena kaliang jong ka balang ngila menjur ban siu ya ka san pehojar bat gila tho ro ya ka shet ban IT syaki kena kaliang jongki apswa ki ong Kala nang baklah pernah April nakaliang jong ki opsar jong ka BSNL
bat u kontraktor kilawan hang ne ki ong ban dis kling no yaw ne dan nakaliang to kontraktor bat kini ki obsar gil ong ba hakapor bangilaw yaw ne towar pide panay syuti kini school si banay tingi nakaliang jong kabalang ay bedon rakapor ngila sim ya taka jeng kitli ngini kren siya di office bat siya sinong barok ba ngin kepat ya kanega school bikin ay syuti de nadu kete kapor hadu mentaki kleman mi isu tegidon kitiar gi bramdor kanega office hakaman kapor bagi wan gilara ya tegitiar gi kabel ki betri gi barok de yaw tu tala jong keteru ngilabat marim sya syu ya kabagin ratu ikini ki tiar jongki de kanega de ka yeng jong ka sengkentation de kanega de ka yeng jong i school jong ka ICDS ke Center 1 kani ke government LP school kani ke Dorbar Hall tahang ne kani ke madan gede ke jaka ke bangile ke function man la kesnem nakaliang jong ke klub nakaliang jong ke sit pat hamtam ke Dorbar senong peba de nakaliang jong ikum ka balang ru ngila menjur ba kani ke company la ke government bekan weng nomor dor ya une utawar kenang bakan laj ne ke jingma ya kinong senong ke jongi anda balaja ka jing mensau angit bekam don kata kajing kitli bat syai kata nakaliang jongi kum ka balang kum kinong senong ni kerpat Megalayapost.news